UMDC karemrai jerngam ubak bajob pengrop, ula ai jingmut yaki hima hari kasi jaintia ban husiar na kino ki kenhon, kibakular ban le mokot duma halor kamat uput usam, bayok day tang kabut bakin kamai pisa na ki hima. Bat ula ongru, kamat uput usam kadai ka sinjam kabahab ban ai jing yaro ya ka sorkar MDA kabalala ban shimkya, namar bala sanpaus nem, klemdon kano ka sorkar, kabala ban penbet ya kane. Shu ula ther teng eru, yaki briu ki bala keno ya ka sorkar, bakaladi yaki jaka ki bahak haput sya asam, hakador kabala kot arpo klur tengka, ki day ban warra yaki sabut saki, bat ula kopru da kaba ula kloy ban resign kumu MDC, lada kila ban ay yaki sabut saki. Ka tate kalong ba POE ngaru ngadan hapo ka parti NPP bat ngadan ka ruling government te kadika duty jonga kumunong mikmat jong tu than ba ladam donru andai haba ki kwa ki pat ba te ngin persangken ba kini kin dan bet ladam nginum ya kapas nginum nek chu ta arja khat bai ba pen bet mano ki amale ki start baru ngim tep andai ya kini bat ma ki mat kini lai puknai dili ki sidang ka duty jonga ngan persangken ba maki baru lai puknai dili ki di bandrong be po jala ma bat kawairu ngasuka ban penpau ba kitu gi bakeno ba ladi arpo hajar klur ya ka kendo ka siap spo jala asam nga der ya ki ba ki warra ya ka proof ban peni ba hai ta bangila ya di kata ka di go mat penim kom bar ngasu ong ya ki hima ba pher ba ki di balong husiar ni ki don ki briusum kabu yo ki su kamai tang ka pisan ki hima ban ya pen bor ki bele mukadoma husiar kum kitu gi nong sim kabu kata ka di ka jing ai jing bot jonga ki hima ba pher barok hoi ka dikasi ban kamat iban pen ba yu put sam kala dei ka sinjam ka ba jadi ban ajing yaro ene sarkar marla sanpautli islam kamdan banut ban le bat ngi sodon bab ban yo chief minister jong ka asam u bajam badang sotu badang la ban ya kran tengi nget ba da kajing sotu jong u ba mau te baru ni wang bet ka willingness ka di kowe te nget ba ka willingness ka jing yateli jong barok ini lai pun nai li shnong kamot ngin yo ba ya kalang pi sektor